U Rangbah Webster Davis Jyrwa, Bah Wai Hatwar Blei, uba la trei kum u Senior Station Director All India Radio, bad u nongkren violin Bin Hang, ha ka jingkren jong u ha ka Jiban Roy Memorial Lecture ha ka 15 tarik jong u man jong u May. It is a fact that the SNC was established in 1899. The Khasi traditional dance and music would have gone into oblivion, and we would never hear the sound of the heart-beating drums, the melodious sound of the tambourine, and to see the traditional dancing apparels of gold and silver. The SNC now stands as the only cultural institute, and repeat biang, as the only cultural institute in the state which is actually doing the preservation of the cultural heritage. Une u Rangbah u la sngewthuh ba lymda dei la ka jingtrei shitom jong ka SNC, ki tynrai jong u khun Khasi kin jin da la dam lut. U la ai ka burom sha ka SNC ba dei tang ma ka ba la da la ker bad pynneh pynsah ïa ki culture u khun Khasi. Ha kane ka por nga sngew dei ban ong ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ruh ka dei ban ai